Ngan ïathuh khana kaba kam jong barim bachah. Ndai ka long kumba kaba thaw ka hukum, buh ka hukum, ki trai. Ki trai dei ka hukum kaba thaw kaba buh. Ong ka hukum la buh baroh ka jingthaw ha kane ka pyrthei. Nda la buh baroh ha kane ka pyrthei buh ka hukum. Hangta kata ka jingkyllei, jingkyllei bad ka hukum. Ïa kaba la thaw kaba la buh. Ong ka hukum kumne, ko syntiew, balei mem phuh? Ym phuh ngo kumno haba wan dait ka masei. Ong ta u bap syntiew. Ong kyllei ta, kyllei kum, ko masei phi balei ba dait u syntiew? Dait nga ruh kumno ym don nongap. Te hangta la kyllei ta nongap, me ïa ban ap la ka masei. Yn ap kumno tang ka ja ym ïoh. Kyllei ta tang shet ja, ko na shet ja, balei pham shet ja? Yn shet ja nga kumno tang ka dieng ym ïoh. Tang ka dieng ym ïoh. Kyllei ta tang nongthoh dieng, ko nongthoh dieng, balei mem thoh? Balei mem thoh dieng? Yn thoh dieng nga kumno tang ka wait ruh ym ïoh. Tang ka wait ruh ym ïoh. Kyllei ta nongthaw wait, ko nongthaw wait, balei mem thaw? Yn thaw wait kumno tang u rnga ruh ym ïoh. La kyllei ta, kyllei ta nongthaw rnga, ko nongthaw rnga, balei mem thang, mem thang rnga? Thang rnga nga kumno haba lyiur ka bneng. La lyiur ka bneng. Kyllei jing ta ka bneng, balei pha ko bneng pha lyiur? Te lyiur nga ruh kumno haba pah ka koit. Kyllei kata ka koit, balei pha pah? Ym pah nga ruh kumno haba nga kwah dait u ktir. Kyllei jing ïa ta u ktir, balei me dait ïa ka koit? Te dait nga ruh kumno ba kwah doh. Kata ka jubab kaba wan na kata ka natei kaba thaw ka hukum, kaba buh ka hukum. Ka jingjubab ka ïoh. Ka hukum kaba la buh baroh ka jingthaw. La thaw ha kane ka pyrthei, la thaw baroh ka jingthaw. U khun Mynro uba long uba la thaw kham hadien. Ïa u khun Mynro, la ong ba u khun Mynro la bthah, la bthah ïa kata ka masei. Ban ïa ong, to bam shi sohkhaw ma miet, to bam shi sohkhaw ma step. La kdang, la khlaiñ. Ka masei ki ong, to shet 1 kilo ma miet, to shet 1 kilo ma step. Hangta ka hukum ka la dom, bilang pha, ïa ba phah ong, to bam shi sohkhaw ma miet, to bam shi sohkhaw ma step. Phah ong ban to bam 1 kilo ma miet, 1 kilo ma step. La ong ka hukum, ong ïa u khun Mynro, ong ïa u khun jong ka Masi, to khlung khlung khynnah khynnah, tmian tmian, rangbah rangbah. Kata ka mut ba sah shi sah kumta. Naduh diengkhlung haduh khynnah, haduh tmian, haduh rangbah, ba khum duh khum dam shuh, sah shi sah ka shuh. La ong ban kata, kata ka la phah ong ha kata ka tnat. Kata ka tnat la ong ban phah bthah ka hukum, ong khlung khlung khynnah khynnah, tmian tmian, rangbah rangbah. Ka tnat ka ong ban ïap nga wei miet, ïap nga wei ma step. Hangta ka tnat la ka seh lah, ka masei ka seh lah, ïa ka masei la dom ka hukum, la bom shi tylniam, la ka pok ka bnit la kheiñ. Ka masei la kheiñ ka bnit, la dom ka hukum. Ïa ka tnat la dom ka hukum, ba phah ong ba tmian tmian khlung khlung, pha la ong ban ïap nga wei miet, kha wei ma step, la tap su dol tok khiw nei sbak jong ngaw. Kane ka jubab kaba wan na kata ka jutang, na kata ka jubab, na kata ka lynti, ki long jong ki barim ki bajah, ka jingïathuhkhana ïa ka pateng ban long ban tip ka jingwan ha kane ka pyrthei kaba wan na lynti, wan na ki trai dei na ka hukum kiba thaw kiba buh. Haduh mynta ïa u Mynro wan ha ka bor jong ka hukum, na ka hukum kat haba bynta, kat haba buh ha ka u Mynro wan la kano kano ka lynti. U Mynro uba wan bun jait jait Mynro. Uba wan la kano kano ka jait, uba wan la ka dieng, uba wan la ka maw, uba wan la ki doh, uba wan la ki baseiñ, kiba wan la ki dohkha, kiba wan la ki symbai, jingbam jingdih, balei wad ma ïa u Mynro mynta, to wad ïa kaba wan na kata ka jutang, kam ïa u bei la jong phi wan langno, ba kam ba ong no. Ïa u Khasi ba thaw ka hukum, ym shym dong, shym dei la kata ban ong thaw ka hukum, mynta to thaw nangta u khyndew. Mynta thaw ka hukum da ka doh. Ka doh kaba wan na ka doh jong kita ki mrad, na ka doh jong kita ki jingthaw, kam ba ong ma nga mynta ngi wan na ka doh jong ka dohkha. Ka long ka mei ïeit ka mei dot ka dohkha, kha ka dohkha, ka sa shym wan na ka khyndew, wan na ka doh jong ki jait jingthaw jong ka hukum. ha ka rukom Khasi. Kata ka don ka rukom Khasi, kiba wan na kano ka thymmei lajong, kiba wan na kano ka mei iwbei lajong, dei ban wad ïa ka jingwan lajong, dei ban kyllei ïa ka jingwan lajong, kyllei sha ka mei ïeit mei dot, kyllei sha u longkñi u longkong, ngi wan nano, ngi man kumno, hangta nang ïoh ka jingshisha. Kam ba nga mynta nga kyllei ïa ka longkmie, kyllei ïa ka mei ïeit, ngi wan nano, ong wan na ka dohkha. Nga lyngngoh, wan na ka dohkha, ka dohkha, ka dohkha ka wan long baroh. Da long baroh ka dohkha, long ka shongkha ka shongman. Ruh uta u bynriew la long pat kynjai, la long, la ïoh pat ki khon, la ïoh pat ki ktei, la ïoh pat kata ka hok, la ïoh pat kata ban khot ïa ka nam, ban khot ïa ka kyrteng, da la khot ïa ka nam kyrteng, mynta long kata ka kyrteng, long pat ka jait, long pat ka kur, da long ka jait, long ka kur, long baroh pat ki Blei, long Blei pat u bynriew. Uba bat ïa ka bor, kaba thaw dei ka hukum, ngi u bynriew long ki Blei pat kumta, ka Blei long bynriew, ka Blei ka long kur, ka Blei ka long jait, hangta im la ka jait, im la ka kur, im kin la ka Blei. Kane kaba don ka jubab mynta, ngan ïathuh khana, ngan ïathuh khana sha phi sha kiba don kiba sngew, kiba kwah ban tip, ka jingïathuh khana ha kata ka por jong kita. Ki long shuwa man shuwa, ki nongthaw ki nongbuh, kaba da buh da ka hukum, la thaw ka hukum. Jait bynriew jong ngi ba bun, bun jait, ngi sam long na ka khyndew, long na ka doh. Na ka doh, la ki doh, na ka doh, la ki dieng, la ki maw, la ki ngi ki jingthaw, kaba thaw uta ka hukum, ban wan ka long baroh sha kane ka pyrthei, da la wan sha kane ka pyrthei, ban ta wan kat ka nam, wan kat ka kyrteng, kata ka kyrteng, kata ka nam ka kyrteng, long pat ka kur, long pat ka jait. La khot kyrteng ïa to kyrteng jong to u bynriew, hangta ïoh pat ka jait ka kur mynta ha kane ka pyrthei la bun la long. Kato ka por nga wei nga briew, kawei ka jait, kawei ka briew, kawei ka jait. Saw ngut saw jait, san ngut san jait, ka long ba la ïoh ka san ngut san tylli ka kyrteng, la ïoh ka jait san tylli, kata ka long shi kur ka jingïadei, ka jingïakap, ka jingïahok, ka jingïaman, ka jingïalong. 10 ngut long 10 kur ka jingïalong, kata la ka kyrteng, ka jingïadei jong u bynriew, ka jingïadei ha kata ka jinglong kaba la thaw ka hukum ki Blei. Mynta nga kwah kane pynshai tang kane khyndiat ban long kata ba ai ka jubab ba long kata khana pateng kaba don naduh mynta ka long kumba ngi wan na ka hok, ngi wan na ka hukum, ngi wan na ka hok, wan na ka Blei, ngi wan na ka hok, wan na kata ka nongkit ka nongbah. Ka nongkit ka nongbah. Kam ba ong noh mynta ngi jait, ka jait ka kur kaba long beit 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 ka dei ka nam ka kyrteng. Myndai ka long kumba dei kata ka nam ka kyrteng haduh ba la ïoh kata ka jait ka kur. Kam ba shu ong ha ka jait khun ka dohkha, kata ka jait Sutnga, ka jait Syiemlieh, ka jait Kurkalang, ka jait Nongsteiñ, ka jait Nongspung, ka dei ka nam ka kyrteng. Shu kiwei ki jait ruh. Kam ba ong mynta kam long ha kiwei kiwei jait, kam ba ong kata ki jait Marbaniang ki wan la kita ki khñiang, ki wan long bru la ki khñiang la ki ngap. Kumta bun da bun la ki jait, ngan ong mynta ïa ñiew lut ïa ki jait, ñiew lut ïa ki kur, ban ñiew ïa ki jait jong kiwei kaba kham shitom haduh katta katta. Mynta nga shu ai ka jubab tang kumne, ïa u bynriew shym wan na ka khyndew, wan na ka doh, wan na ka nongkha ka nongpun ka nongkit, kaba buh janai da ka hukum, bad u bynriew u Khasi la ka jong Khasi, u dkhar la jong u dkhar, wan la ka liang jong u dkhar, u dkhar ong kumta, shi sngkha kha u bseiñ, 20 tylli shi sngkha u khon synrang suda. Shu shi sngkha biang kha 20 tylli, shu shi sngkha ki khon kynthei suda. Kumta haduh ki dkhar haduh mynta don kata ki dkhar ba don ha kata ka jingburom ïa kata ka nongkha ka nongpun ka nongkit, hap burom ïa kita ki bseiñ ba long kiba ai ka jait ka kur, ba ai ka nam ka doh. Kata long la ka jingwan ïa u Khasi pat kumta, kam ngi wan ïa u Khasi, ngi wan da kata ka dohkha, shi sngkha khon kynthei, shi sngkha ïa ka Syiemlieh, shi sngkha ka Kurkalang, shi sngkha ïa ka Nongsteiñ, shi sngkha ïa ka Nongspung. Ngi la long mei kane saw jait saw kur. La long kynjai ha kane ka miet mo. Ngi don shuh la kiwei kiwei ki jait, don kiwei kiwei kur, ba kyllei hi, ba wad hi ïa la ka jait la kur, phi wan noh, yn sa tip ka jingwan. Yn sa wan na ka khyndew, yn sa wan na ka ïing, wan na ka nongkha ka nongpun, wan na ka nongkit, wan na ka nongbah, wan na ka nongpynlong ka nongpynïa. Mynta nga buh hangne ka jubab ne ka kyntien mynta, kaba long ka jutang jong u barim, ka jutang jong u bajah. Mynta nga ai ka jubab ha phi ïa sha, ban long tang ka jingïathuh khana, tang ïathuh khana, ban long ka jingpynkynmaw ïa kata kaba long ka sap jong u barim u bajah kaba buh hukum mynnyngkong ha kane ka mei Ramew, kaba long ka mei Ramew kaba wan hapoh ka jutang, kaba ai bor baroh ïa u khun Mriew, u khun u hajar. Shim kane ka jubab, nga ai ïathuh katto katne ïa ka phang mynta, to sa ïa ïoh biang ha kawei ka por, ha kane ka por mynta nga ai noh kane, phi ïa sngewthuh, phi bat jingkynmaw ba wan ha kata ka jutang, naduh katai ka rai kaba sei kaba thaw, Thaw hi da ka hukum, thaw ka hukum, ka hukum long ka nongthaw, ka hukum long ki trai. Namar ki blei ka long ka jait, ka blei ka long ka kur. Ka jait ka kur, ki blei dei u bynriew. Ka kur dei u bynriew. Hangta kaba thaw kaba buh janai da ka hukum, ka dur kynthei, ka dur shynrang ïa u bynriew. Pynskhem pynneh ha kane ka pyrthei mynta haba ong pat mynta la ai ka kadiang kaba thymmai ha ka Mei Ramew ban long ban ïar ban heh ban san u bynriew yn bat ïa ka bor kaba ai janai da ka hukum kiba long ki trai kiba thaw kiba buh. Da kane ka jubab nga aiti sha phi sha u khun hajar to shim tei kane ka jubab ngi ïathuh khana mynta ban ïoh ka jingpynpaw sha phi sha. Khublei shibun nga aiti sha phi sha u khun hajar uba bun ba sung suk.